kane ka Mass Bakhuid ngin duwai na ka bynta i Venus Star Pyngrope Nongkhyllem ba in dup ïoh ïa jingkoit jingkhiah ka met ka phad jong i. Bad na ka bynta i Wanda Shisha Rynjah ba i don hapdeng ka jingshitom kaba jur ba in dup ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ngin shim jingrwai sdang Mass Bakhuid number 339. 339. Kumba leit ka skei sha wah, ïa wan sha me ko Pa, ïa wad ngi sliang ïa me, um por liu jong ka jingbha, sha duwan jong me ko Trai, da jingkmen bad da ka rwai, la jingim ngi wan aiti, la jingim, la jingshakri. Ha lynti jingim pyrthei, nga la ïam shitom shyrkhei, don ba i ba ïar ki beiñ, ha ngoi sha u don U Blei, sha duwan jong me ko Trai, nga wanrah la jingkhuslai, men sa ñiad u mat jong nga, Trai ai sa ryngkat bad nga. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ha kane ka mynstep katba ngi la wan ha khmat ka duwan jong U Trai ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid, da ka jingïeit kaba khraw sa shisien to ngin aiti ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat U Jisu, ha khmat U Trai. To ngin duwai kyrpang na ka bynta ki ïing ki sem jong ngi, na ka bynta ki kmie ki kpa jong ngi, ki khun ki kti jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi. Kam kyrpang to ngin kynmaw ïa baroh kiba pang kiba shitom, kito kiba la pan jingduwai na ngi iwei pa iwei. To ngin aiti ïa ki baroh ha khmat U Trai ha kane ka khyllipmat. Kumjuh ruh to ngin duwai na ka bynta baroh ki mynsiem kiba la khlad noh na ki ïing ki sem jong ngi. Ai ba U Blei un ai ïa ki baroh ka jingjahthait ka bymjukut. To ngin kynmaw ïa kito kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynta ka sngi. To ngin duwai na ka bynta kito kiba pynkhreh na ka bynta ki exam jong ki, na ka bynta ki interview jong ki. To ngin aiti ïa ki kam ki jam jong ngi, ki jingtrei jong ngi, ki jingpule jong ngi baroh ha khmat U Jisu ha kane ka khyllipmat. Bad to ngin kyrpad ïa U Jisu ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kumjuh ruh ha kane ka Mass Bakhuid to ngin duwai kyrpang ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Otavia Ïawphniaw bad san ngut ki khun ban ïoh jingkoit jingkhiah. Kam kyrpang to ngin duwai na ka bynta i Felicia Ïawphniaw ba in ïoh ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Bad katba ngi dang aiti ïa kine ki jingthmu jong ngi baroh ha khmat U Trai, dap da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin aiti ruh ïa baroh ki pop jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu mynta ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Namar ngi la wan ban shim bynta ïa ka Mass Bakhuid, ngi dang pynkhreh ïa ka dohnud jong ngi ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Jisu hapoh ka dohnud. Ban pdiang ïa ka met bad ka snam jong U Trai hapoh jong ngi, ngi dei ban ïehnoh kato ka jinglong barim jong ngi. Ngi dei ban aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Jisu. Ha kane ka por to ngin kyrpad ïa U Trai ban sait khuid ïa ka dohnud jong ngi na baroh ki pop. Khnang ba ngin lah ban shim bynta ha kane ka Mass Bakhuid da ka dohnud kaba khuid. Ynda ngi la dep aiti baroh ki pop jong ngi ha khmat U Trai, mynta dap da ka jingsngewsih kaba khraw to ngin duwai lang. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ka jingpyrkhat, da ka ktien, da ki kam bad da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me uba ha ka jingpynrit ïalade jong u Khun jong me, me la pynkhie biang ïa ka pyrthei kaba la kyllon. To ai ha ki paid riewngeit jong me ïa ka jingkmen bakhuid, khnang ba ïa kito kiba me la kyntait na ka jinglong mraw ha ka pop, men ai ïa ki ban dap da ka jingkmen bymjukut. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na kitab u Hosea nongïathuhlypa. U Trai u la ong kumne: To wan phai ko Israel sha U Trai U Blei jong phi, naba phi la kyllon na ka daw ka pop jong phi. To rah bad phi ïa ka jingkyrpad, bad to wan phai sha U Trai, bad to ong ha u: To weng noh ïa ki pop jong ngi, to pdiang ïa kata kaba bha, ba ngin tyrwa ka jingïaroh na ki rymniang shyntur jong ngi. Ka Assyria kam lah ban pyllait ïa ngi, bad ngin ym shaniah ha ki kali kulai thma. Bad ngin ym ong shuh, U Blei jong ngi, ïa kata kaba la thaw da ki kti jong ngi. Ha me u khunswet u shem ïa ki jingisynei. Ngan sa pynkoit ïa ki jingshet kylla jong ki. Ngan ïeit ïa ki khlem put, naba ka jingbitar jong nga ka la phai noh na ki. Ngan long kum ka umjer ïa u Israel. Un sa phuh kum u tiew lili, un sa suh thied jylliew kum u dieng kedar. Ki tnat jong u kin phriang, ki jingitynnad jong u kan long kum u dieng olib, bad ka jingiwbih jong u kum ka Lebanon. Kin sa wan phai bad kin sa shong hapoh ka syrngiew jong nga. Kin sa plung kum ka kper, kin sa phuh syntiew kum u dieng waiñ. Ka jingiwbih jong ki kan long kum ka waiñ jong ka Lebanon. Ko Ephraim, ngan leh aïu bad ki blei thaw? Dei ma nga uba jubab bad uba sumar ïa phi. Nga long kum u kseh blei ba ïai jyrngam. Na nga u soh jong phi u mih. Jar uba stad, ai un shemphang ïa kine kiei kiei. Jar uba wad bniah, ai un tip ïa ki. Naba ki lynti jong U Trai ki long kiba dei, bad kiba hok ki ïaid ha ki. Hynrei ki nongpop ki jynthut ha ki. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Salm 51, nombar 738. 738. Ngin rwai ki dkhot 1 haduh 1 haduh 5. Nangta 8 ter ter haduh 15. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Isynei ïa nga Blei katkum jingbha ka jong me, pop jong nga pyndam ha jingsbun jong me. Sait noh ka sang jong nga ïa nga, ah sait khuid shuh shuh. Pop jong nga nga phla ka ïai don khmat jong nga. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Ïa me, ïa me ko Trai nga la leh pop la leh sang. Nga la pynsngewsih sat ïa me Trai Kynrad. Naduh ba pun ïa nga Kynrad nga long tang nongpop. Ba ka pop la kha sop ha ka jingbymhok. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Pynkmen dohnud jong nga, pynjem ki shyieng kiba pang. Khlem da kheiñ ka pop, kheiñ ka sang ka jong nga. Dohnud thymmai bakhuid hapoh jong nga Blei to thaw. To pynshlur jingmut da pynskhem mon jong nga. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pynkhlaiñ dohnud jong nga ha jingsbun jong me. Wad bret ïa nga na khmat jong me, ah wad bret ïa nga. Pynim biang ïa nga, to kyrshan da jingkmen. Ïa kiba pop ngan sa ïalap jingbha ka jong me. Ba kin lap lynti ban wan phai dien sha me. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Pyllait ïa nga na ka jingïap ko Blei Nongpynim, ba ngan rwai ïaroh ka jingleh jong me. A Trai to plie ma me ki rmiang shyntur ki jong nga, ban ïoh bna kylleng ka jingbha ka jong me. Isynei ïa nga Blei jong nga, to pyndam ka pop jong nga ha jingsbun jong me. Alleluia, alleluia. Ka ktien jong U Trai kane junom. Kaei katne ka ktien? Ka long ka khubor kaba bha ïa kaba la wanlam sha phi. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Ka burom ha me ko Trai. Ha kata ka por, U Jisu u la ong ha ki apostol jong u, Ha khmih, nga phah ïa phi kum ki langbrot hapdeng ki suri. Kumta to long kiba sian kum ki bseiñ, bad kiba lui lui kum ki paro. To husiar ïa ki briew, naba yn don kiban aiti ïa phi sha ki ïing bishar, bad kin sympat ïa phi ha ki synagog jong ki. Bad phin shah patom ha khmat ki lyngskor bad ki syiem na ka bynta jong nga, ban ai ka sakhi ha khmat jong ki bad ki Jentil. Haba ki tian bishar ïa phi, wat khuslai kumno phin kren, lane aïu phin ong. Naba ïa kaei kaba phin kren yn sa ai ha phi ha kata ka por. Namar ym dei ma phi kiba kren, hynrei U Mynsiem jong U Kpa jong phi uba kren lyngba jong phi. U hynmen un aiti ïa la u para sha ka jingïap, bad u kpa ïa la u khun, bad ki khun kin ïeng pyrshah ïa la ki kmie ki kpa, bad kin phah pynïap ïa ki. Bad yn sa isih ïa phi da baroh na ka bynta ka kyrteng jong nga. Hynrei uta uba ïaine haduh kaba kut un lait im. Haba kin lehbeiñ ïa phi ha kawei ka shnong, to phet noh sha kawei pat. Naba shisha nga ong ha phi, phin ym lah ban poi lut sha ki shnong Israel shuwa ba U Khun u briew un wan. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist. Ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi na ka kitab Hosea Nongïathuhlypa. Ngi ïohsngew sa shisien U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Ngi la ïohsngew na ka jingpule ba nyngkong, U Trai u ong kumne, To wan phai ko Israel sha U Trai U Blei jong phi, naba phi la kyllon na ka daw ka pop jong phi. Sa shisien ngi ïohsngew U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, to wan phai sha nga, wan phai sha U Blei. Balei? Namar lada ngim wan phai sha U Blei, ngin sa kyllon, ngin sa ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, ngin sa ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei lada ngim wan phai sha U Blei. Balei? Namar ki paid Israel ki la sdang ban ïakynduh bun kiei kiei ha ka jingim jong ki, namar ki la im ha ka pop, namar ki la leh pop, namar ki la leh kiei kiei kiba sniew ha khmat U Blei, bad ki la kyllon. Dei na kata ka daw U Blei u la ong, namar phi la kyllon na ka daw ka pop jong phi, te wat tim ïa U Blei, wat tharai ba nga la pynshitom ïa phi, wat tharai ba U Blei u la pynshitom. Em. Ngin sa kyllon ha ka jingim jong ngi, ngin sa ïohmad shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, namar ka pop jong ngi hi bun sien. Kum ka nuksa, lada uwei u briew uba dih kiad barabor, dih drug barabor, bad hadien katto katne por u ïoh jingpang cancer, lane jingpang liver cirrhosis, bad bun jait ki jingpang u ïoh ha ka met ka phad jong ngi. Hadien ki ïoh bun jait ki jingpang, hato ngi lah ne em ban ong, kane ka jingpang nga la ïoh namar U Blei u la tim ïa nga, U Blei u isih ïa nga, U Blei u la ai ïa nga kane ka jingpang? Em, kane ka jingpang ki la ïoh namar ka pop jong ki, namar ka pop jong u, namar ka pop jong ngi hi. Balei? Namar la pynjot ïa ka met la jong lyngba ka jingdih kiad, jingdih duma lane jingdih drug, la pynjot ïa lade, hadien katto katne por ïoh jingpang. Bad hato ngi lah ne em ban ong, nga la ïoh kane ka jingpang namar U Blei u la tim ïa ma, U Blei u la tim ïa nga? Em, U Blei u ong phi la kyllon, phi la ïoh ka jingpang, phi la ïoh buh, phi dang ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong phi namar ka pop jong phi hi. namar ka pop jong phi. Te wan phai sha nga. Ïeh noh kato ka jinglong barim jong phi. Bret noh ïa baroh ki pop jong phi. Bad wan phai sha nga, U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Kumba U Blei u la ong ïa ki paid Israel, mynta ka sngi lyngba ka jingpule banyngkong, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi sa shisien, U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, to wan phai sha U Blei. Lym kumta, lada ngim wan phai sha U Blei, te sa ngi dei ban ïakynduh, ngin sa ïakynduh shibun ki jingeh. Hadien ngi ïakynduh ïa ki jingeh, ngim dei ban tim ïa U Blei. Te to ngin wan phai sha U Blei, to ngin aiti ïa la ka pop jong ngi, to ngin pan map na U Trai na ka bynta ka lehkmen jong ngi, bad to ngin wan phai sha U Blei, khnang ba U Blei un sumar ïa ngi, U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Bad ha ka gospel mynta ka sngi ngi ïohsngew, na ka gospel jong u Mathaios ngi ïohsngew, U Jisu u la ong ïa ki synran, ki apostol jong u, ki briew baroh kin isih ïa phi namar ka kyrteng jong nga. Ki briew baroh kin isih ïa phi namar ka kyrteng jong nga. Namar phi long ki nongbud jong nga. Namar phi long ki apostol jong nga. Ki briew baroh kin isih. Lada phi leit, haba phi leit ban ïalap ïa ka gospel, ki briew kin shah ban beiñ ïa phi. Te phi dei ban ready, phi dei ban long ki briew kiba ready ban shah shitom na ka bynta U Jisu, na ka bynta u Khun U Blei. U Jisu u dang ong ïa ki iwei pa iwei. Hynrei U Jisu u dang ong ïa ngi ruh, U Jisu u dang ai mynsiem ïa ki ruh. Wat lada ki briew ki isih ïa phi, wat lada ki briew kin pynshitom ïa phi, phim dei ban sngewsih. Wat tieng, wat tieng. Balei? Namar U Mynsiem jong U Blei un sa don ryngkat bad phi. U Mynsiem jong U Blei un sa hikai ïa phi kumno phi dei ban kren ha khmat ki briew, haba ki bishar ïa phi, haba ki pynshitom ïa phi, phi dei ban leh kumno. U Mynsiem jong U Blei un sa hikai ïa phi. U Mynsiem jong U Blei un sa don ryngkat bad phi. Te wat tieng. Ko para baieit ha U Jisu Khrist, haba ngi peit ka history jong ka balang, ngi ïohi bun ki nongbud jong U Jisu ki la ïap kum ki martyr. Ki la ïap kum ki martyr na ka bynta U Jisu. Bad na pdeng ki 12 ngut ki apostol jong U Jisu ruh ngi ïohi, lait u Ïoannis apostol, baroh ki apostol ki la ïap kum ki martyr na ka bynta U Jisu. Ki la leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka gospel, ki la leit kylleng kylleng ban ïalap ïa ka ktien U Blei, bad ki la ïap kum ki martyr. Balei ki la ïap? Namar ki la ïohma shisha ïa U Jisu, namar ki la ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad hapdeng ki riewkhuid baroh ngi ïohi don bun ngut ki riewkhuid ki la ïap kum ki martyr. Balei? Namar ki la ïeit ïa U Jisu, ki la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Bad ki tip lada nga ïap na ka bynta U Jisu, lada nga shah shitom na ka bynta U Jisu, ngan poi sha bneng, ngan poi sha bneng bad ngan sa don ryngkat bad U Blei. Ki la ïeit ïa U Blei, ki la ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud. Ko para baieit ha U Jisu Khrist, lyngba ka gospel mynta ka sngi, U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei. Mynta ngi baroh ngi long ki nongbud jong U Jisu. Mynta ngi iwei pa iwei ngi dei ki nongbud jong U Jisu. Te U Jisu u dang pynkynmaw ïa ngi, u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, lehse ki briew kin isih ïa phi, kin ban beiñ ïa phi, namar phi long ki Khristan, namar phi long ki nongbud jong nga. U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei. Te haba ngi ïohsngew shaphang ki jingban beiñ baroh, hato ngi sngewtieng? Ngin sa sngewtieng ban shah shitom na ka bynta U Jisu lada ngim ïeit ïa U Blei, ngim ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud, lada ngim ïeit ïa ka balang naduh ka dohnud, lehse ngin sa tieng ban shah shitom na ka bynta U Jisu. Haba ngi ïohsngew shaphang ki jingban beiñ, mo, ha kine ki sngi baroh ngi ïohsngew bun ki Khristan ki la shah pynïap ha ka ri jong ngi, bad nabar ka ri jong ngi baroh, bun ki Khristan la shah pynïap namar ki long ki Khristan, namar ki long ki nongbud jong U Jisu. Bad hapdeng kato ka jingban beiñ baroh, hato ki la ïehnoh ïa ka jingngeit jong ki? Em, ki la ong, ngan ym ïehnoh ïa ka balang, ngan ym ïehnoh ïa U Jisu, ngan sa ïap na ka bynta U Jisu. Balei? Namar ki ïeit ïa U Jisu, bad kumjuh ruh ki tip lada nga ïap na ka bynta U Jisu, ngan poi sha bneng, ngan sa don bad U Blei. Ki tip kato ka dei ka jingngeit jong ki. Ko para, hato ngi don ne em kum kato ka jingngeit kaba khraw ha U Blei? Hato ngi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud? Hato ngi ïeit ïa U Jisu kumba U Jisu u ïeit ïa ngi iwei pa iwei? Ha kane ka Mass bakhuid, ko para, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba hapdeng ki jingban beiñ, ai ba ngi baroh ngin ïoh kato ka jingngeit kaba khraw, ai ba ngin ym kyntait ïa U Blei, ai ba ngin ym ïehnoh ïa ka jingngeit jong ngi ha ka balang, ai ba ngi ruh ngi long ki briew kiba ready ban ïap na ka bynta U Jisu, khnang ba ngin poi sha bneng. Kumjuh ruh, to ngin kyrpad ïa U Blei ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh kato ka mynsiem ban aiti ïa baroh ki pop, namar lyngba ka jingpule banyngkong, U Blei u dang pynkynmaw ïa ngi, U Blei u dang ong ïa ngi iwei pa iwei, phi kyllon namar ka pop jong phi hi. ngi kyllon namar ka pop jong ngi hi. Ngi dang ïakynduh shibun ki jingeh ha ka jingim jong ngi, ngi pang ngi shitom teng teng ha ka jingim jong ngi namar ka pop jong ngi hi. Te wan phai sha U Blei, wan phai sha U Blei, U Blei u dang khot, u wer ïa ngi iwei pa iwei ban wan phai sha u. Te to ngin ïehnoh kato ka jinglong barim jong ngi, to ngin kyntait ïa kato ka jinglong barim, to ngin ïehnoh ïa baroh ki pop jong ngi, bad to ngin wan phai sha U Blei khnang ba ngin ïoh mad, ngin ïoh pdiang shibun ki jingkyrkhu jong U Blei halor jong ngi, bad lyngba jong ngi ka ïing ka sem baroh kin ïoh pdiang ka jingkyrkhu. To ngin duwai na ka bynta kane baroh katba ngi shim bynta ïa kane ka Mass bakhuid. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist. Sngewbha ïeng. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa ba don bor baroh, U Nongthaw ïa ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pynah na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la dep ïa u, la hiar sha ki baïap, ha ka sngi ba lai u la mihpat na ki baïap, la kiew sha bneng, la shong sha kamon U Blei U Kpa ba don bor baroh. Nangta u wan ban bishar ïa ki ba im bad ïa ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 371. 371. To pdiang ko Blei bakhraw ïa u kpu bad ka khuri, ba la buh ban sa kynmaw ki jingshitom U Khrist. Pdiang un ki jingaiti ba ngi tyrwa ha me. Peit un ki khun rangli kiba kyrpad ïa me. Jingïap U Khrist hyndai ha Mass ngi ïai tyrwa. Jingkñia ngi pynthymmai, ko Trai to pdiang sngewbha. Pdiang un ki jingaiti ba ngi tyrwa ha me. Peit un ki khun rangli kiba tyrwa ïa me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To Trai pdiang jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ha ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba kane ka jingkñia ïa kaba la aiti kyntang sha ka kyrteng jong me kan pynkhuid ïa ngi ko Trai, bad kan ïalam ïa ngi na kawei ka sngi sha kawei pat, ban kam jan sha ka jingim ha bneng. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Uba ïa ka jingïap jong u ngi kynmaw ha ka jingïeit, uba ïa ka jingmihpat jong u ngi pynbna da ka jingïeit kaba im, bad uba ïa ka jingwan jong u ha ka burom ngi ïa ap da ka jingkyrmen kaba skhem. Bad kumta, Ryngkat bad baroh ki angel bad ki riewkhuid ngi ïaroh ïa me bad ngi pynbna khlem sangeh. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki paid, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng bad pyrthei ki dap da ka burom jong me. Rwai Hosana shajrong, rwai Hosana khlem kut, rwai Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, sa shisien ha kane ka khyllipmat ryngkat bad une u kpu bad kane ka waiñ, to ngin aiti baroh ki jingthmu jong ngi ha khmat U Trai. Bad katba U Jisu un pynkylla ïa une u kpu bad ka waiñ kum ka met bad ka snam jong u, to ngin duwai. Ai ba U Jisu u pdiang ïa ka jingthmu jong ngi bad ai ba un pynkylla ïa ka dohnud jong ngi bad ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, da kaba phai ïa U Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim, bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim, bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, ba ngi dih na kane ka khuri, ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, da naduh men wan. Namar kata ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidam namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Leo u Kpa Bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein u Bishop jong ngi, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para shynrang bad kynthei kiba la ïoh tiar da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, bad ryngkat bad ka Maria Theisotti Bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph Bakhuid u kurim jong ka, ki Apostol Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïabynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ïa ka jingkhang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me: Ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ka jingïeit jong ka balang jong me bad ha ka jingsbun jong me. To ai ha ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me, ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin tyrwa kata ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot U Blei, me kit ki pop pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih ba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Sngewthuh ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long ba shong hok ba men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei shu ong tang da ka ktien bad ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. 194. U Blei jong nga, nga ngeit me don hangne. Halor duwar me sa ryngkat bad nga. Ban bam ban dih ka met bad snam jong me. Mynsiem ba thngan bad sniang ba men dup sah. Mynsiem ba thngan bad sniang ba men dup sah. Ngan long babieit sha me ko Trai ban wan. Mynsiem jong nga ka dap da pop da sang. Jingmap ïa nga na me ko Trai nga pan. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ka umpohliew ba shngiam jong me wat khang. Ko Blei ba sbun ba dap jingïeit ïa ngi. Ngi sngewnguh ïa me. Ïaroh ïa me bad ngi pyndon burom ïa me ha kane ka khyllipmat. Khublei shibun ko Trai na ka bynta ka jingdon jong me ryngkat bad ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Jisu ba ïeit, ngi ngeit skhem ba me la wan shisha hapoh ka dohnud jong ngi mynta. Ngi ngeit skhem ba me la rung shisha hapoh ka dohnud jong ngi iwei pa iwei. Ha kane ka khyllipmat katba ngi la wan hapoh ka dohnud jong ngi, ko Trai Jisu, sa shisien da ka jingngeit kaba khraw ngi ïaid ïa baroh ka jingthmu jong ngi ha khmat jong me. Ngi kyrpad ïa me ko Blei ha kane ka khyllipmat ba men ïarap ïa ngi iwei pa iwei ba ngi baroh ki long ki briew kiba kloi ban aiti ïa la ka pop jong ngi ha khmat jong me. Ba lyngba ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi me la pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei ba ngi shah shitom bunsien. Ngi ïa khublei shibun ka jingngeit bad ka jingjynjar ha ka jingim jong ngi. Ngi kyllon bunsien ha ka jingim jong ngi namar ka pop jong ngi hi. Me la pynkynmaw ïa ngi. Ïarap ïa ngi ko Trai ban pdiang ïa kane ka kyntien hapoh ka dohnud jong ngi. Bad ïarap ïa ngi ban kylla kaba mut bad ban im ka jingim kaba thymmai, ka jingim kaba khuid. Ïarap ïa ngi ko Blei ban bret noh kato ka jinglong barim jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Blei ban ïehnoh kato ka jingim barim jong ngi bad ban im kawei ka jingim kaba thymmai naduh ha kane ka khyllipmat. Bad kumjuh ruh Jisu ha kane ka khyllipmat ngi kyrpad ïa me ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban ai ïa ngi ka baroh kato ka bor ban ïeng da ka jingngeit kaba khraw hapdeng ki jingbanbeiñ. Ai ba ngi baroh ngi long ki briew kiba kham ïeit ïa me. Ai ba ngi baroh ngi long ki briew kiba kham ïeit ïa ka balang ban ïa kiei kiei baroh jong ka pyrthei. Ai ba ngi baroh ngin ïoh kato ka jingshlur ban ïap na ka bynta jong me namar ka jingïeit jong me. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu. Haleluya, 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 Jisu. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, Jisu, Jisu, Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 Jisu. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. To ngin ïa duwai. Haba la pyndap ïa ngi da kat kine ki jingai ba khraw, ngi kyrpad ko Trai, to ai ba ngin lah ban ïoh pdiang ïa ki jingaiei ba pynim bad ba ngin ym sangeh na kaba ïaroh ïa me. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei badonbor baroh un kyrkhu kyrdoh ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. To leit suk bad ïaroh ïa U Trai da ka jingim jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 311. Ynda phi ïap phin poi ha khmat U Blei. U ban pan na phi ka jingkheiñ ïa uba phi la ju ibeiñ. Da kaba ïaileh pop kata sien man ka sngi, kiba phin ym long uba bit ban buhrieh. To ïai kynmaw ba phin ïehnoh kane ka dei pyrthei kaba man. To ïai kynmaw ba phin ïehnoh kane ka dei pyrthei. Ka burom ha U Kpa bad U Khun, ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long haba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.